Cristiano Ronaldo sa sisin ulapan ki ya ka perthai ka khubor jong kejing rap sya Venezuela kala penlong yi ki pa pan ai kejing ro ya ka khubor ka basngu tenat bat ka pan ki ya ka perthai kala sapriang hak social media bau klur football ka Portugal Cristiano Ronaldo ula pha ya kejing rap sya kari Venezuela daki ar telikling sun ki bakit ya ki dawai ki tiar sumar kejing bam bat ki jan kane ka khubor kala penlong ya pun ki breu hakeleng ka perthai pan kren cha phang jung bat bon kno krisyan la pan pau ki jing sukmen bat ka chiro halor ka chingrap jung sha ki te ki lanon Cristiano Ronaldo omdei tang urang le kai football ba job pun kinam bat ki burom udeiru ubreu ubla pen I pun sin baudon kamsem panyara pekiwe nadu baudang stang ka kam football hadu menta ulamat pun kicing ha kicing ula helasan ha kalong yeng kabaduna kicing yo chingra pisa dai syam nadu cikermen da kicing lek sitom bar kicing minot ula kiu sya ka kerdan ka bakham hajrong tam ha ka perthai football menta Cristiano Ronaldo ula long uwe ne kirang lekai ubaru spak tam ha ka perthai warla ulala ban da kicing kemen bar kicing yo chingra pisa ka babun handai bonsen ula jet pan pendon kam ya kaspa ju panyara piki breu ki badon kam chingram kane kalong kawe ne ki tau pa baki pai ba kem ik tai kasap ching la kai ju handai ki burom ru ya kamsem chingrap ju kat kum ka kubor ka basapriang la ong ba ka chingrap jo Cristiano Ronaldo ka kan phopi ki dawai ki tiar sumar ki chingrap na ka banta ka pam bat ki jan kinep pan ai chingrap ya ki pai pa ha Venezuela ki bamat ya ki sitom hapdeng ujumai bajur kane kandai ka kam ka bakrau pha namar ka chingrap ka bakom kane kala wan pen ya bon kim simbreu ki badon hapdeng ki ching omdei ka sen ka baningkong balayu Cristiano Ronaldo hakikam chingrap ya ki pai pa haki snam ki baladem ula ju ai chingrap syaki hospital ula no senyang syaki seng jong ki pai pa bat ula kersan ya ki kena ki bapang ya bet pun ki khubor ki thuru bau juno senyang pisa syaki longying ki basakta ha ki jingja ki basnguse kane kapan ba ka jing breu jong kamkut tang ha ki lakai football kinong kersan jong Cristiano Ronaldo hakeleng ka perthai kelapan pau ba ka jing sukmen halor kane ka khubor ha social media bon kila tho kalong kanuksa ka babhatam ya ki breu ki badon spa makin penon kam ka bor bat ka spa jong ki panyarap ya ki badon kam hapdeng ki jing ka kerteng jong Cristiano Ronaldo kala pau hado kata-kata bawat kano ka khubor ka bayadei badu kala ban sapriang stet bha ha ka perthai kane kalong namar baudon palat rius pa million ngot ki follower ha ki social media kino ki jingle ju la kalong ha ka madan ye lekai ni sabar madan ki pai ba ki budin bha ha kaliang jong ki lekai football Cristiano Ronaldo ula thau bon ki record ki ba ban pen pra ula job bon ki trophy ling ba ki club ha England ha Spain Italy bat ka Portugal ula longro unong tepkol uba bontam ha ki history jong ka Portugal but way ne kinong tepkol uba bontam ha ki history jong ka football kine ki jing job kila penlong yu panong way ne kirang lekai uba hetam ha ki history wadla hado menta ka arta chu kla nang kiu ne udang ye peteng ban pen ya ka jing lekai ka baklan ha ka perthai ka jing tresitom ka jing sumare kamet bat ka jing ai tilut sya ka football kila penlong yu panang long way na kirang lekai ha ka kerdan ka bakham sejrong kane kadai katau papun kisamla ki pet nyuksa ya bat ki kwa ban bot ya kalenti jung ka jing jong Cristiano Ronaldo ka hikai ka we ka hikai ka bakrau walangi stang na kalong yilong sam ka baduk ne ka jing mat hapreng ki jing handai larang itre sitom ngila ban point sya kano ka thong kane kalong kadau baulong kanuksa tang ha ka football handai ka jing pai baro ha ka bakut Cristiano Ronaldo udang yailong uwe neki klor football uba itam ha ka perthai tang bola job bon kinam hamadan ya lekai handrai ulapan iru ya ke jilong breu ka babha habon ki banta kane kadai ka tau pa bahadu menta ka kerteng juu kadang yailong ka we neki bahetam ha ki story jong ka football pat kadang ye peteng ban penki ya ka perthai parok ka we